Kawai kalong kami nak senong lama ka bahap apo uput usam jong ka East Central District ka kong Trina Suchen klai por shite yo yorang ba senong uba tel mi dong bo unwan pensai halo ka jingsha kan ta senong jong ka tang na ka daw ba kalapan RTI na khli riat sin RT blok ka kong Suchen klai thu ba na ka daw ba sha kan ta senong ka dei na ka jingpan RTI ya ka te ka jingtrei belash phusngi ka balakot da ki bun lang bat la pentip ru bo skatri ka VEC uba si serti ulawan bantrowa saka san poja na ka benta banweng no ya ka jingpan RTI ka kong Suchen klai thu ba na ka daw ba ka sha kan ta senong ka dei na ka jingpan RTI ya ka jingtrei belash spa sngi ka balakot da ki bun lang bat kala pentip ru bo skatri ka VEC uba si serti ulawan bantrowa saka san poja na ka benta banweng no ya ka jingpan RTI Banangkong ya kani ka citi ma ngalawan chong chua men sedang hang ni ya kani ka citi ba ka senong lama ka tai senong nga ngali bu ha audisi ya kani ka ngang citi banangkong ngawan pen I namar lawan chong khasan tri banangkong ban pen siu banga cha tai senong tang na ka daw banga pan RTI hadu menta ngampat yo ya kata ka jing yesuk hapo ka senong ka taw namar ki kendon ain ki kum kita inga po kasnong tang ba sakmat ka ain pat kilin baki klem le kani ka siti ngayo I hapo YouTube hapo mobile baka SYC ka ong ya keren ba udisi ong ba orang ba snong ula khot udisi hapo office hendrai ong bangi klem le ka kani ka siti ngato sha udisi namar ba kani ka SYC ka ya keren ba udisi audisi uang bangi ledap khot ya orang basno uang bangi klem le tanang ta ngasnga ngayat patsa kani kawe ang ta ngatho kasiti cha audisi haba ulen kumto hapo office jong phi kum audisi balai hasnong kite ki khuminga ta ai karai nga lani ai ka jingtho nga ka sakhi sabut ka biang kani nga ai cha audisi ka jingtho nang ta udisi ai changa kani ka jingtho nadu bangayo e kani ka jingtho nakti jong udisi kisha yanga bangan songkali ha bangali tit jingthit apo snong ro kisha nya nangta tengah sengap jar namar badon nangta kan reu trik benai ba ar jar atwe nangta ki pelong dorbar hapo snong ar ko ar trik benai balai ar jar atwe kani ka siti nga tho nga ai kawai ko kopi sha po office dorbar snong lama bang ai hakti usketri jong ka snong ha po dorbar rangkat bat ki pajda ki babun ki bayshong bat orang ba snong bat usketri snong bat ki khot ki don lang ha kumni ha kame nga ai kani ka siti nga tho kani ka siti kumni ap ngan puli khandia ka jing panchai ha khmat ka dorbar snong lama kat kum ka te ka phang bala ka deu haning nga ban nga wan hapo kador bar snong nga kwa ban keren hapo kador bar ban pensiau thu yak ka bapi larai nga hakalai pheu tari ubna bakhat we 8000 arpheu hapo kador bar snong namar hakato kapor bapi rai nga ngamdon nga kwa ban siau thu ka ka bangala le hapo ka snong ka thau kumta nga karpat ye phi ba phin siau bha ban ailat nga bangan keren hapo kador bar nang ban siau thu kublai shibun ka pentip shapi ikong Trina Suchen kani nga ai hapo dorbar bangan yo keren hakmat ba handrei orang ba snong umi habar bat ube pemban nga uong khile mentang ibun kam anda la jandep min sakhot ipi hadu bawai ka dorbar kim khot nga tengah siau lengo namar nga kwa ban ya keren ka bangale haba kita snong nga ngamdon ada ki kwa ban touch nong nga khot lang se markman ke ka hukum snong ka badon hapo snong bakirai banga klem le hang ta nga ro kan singo thu da ka basai knang banga ngan yo tip ke ka jing le jong nga po snong markmat ki hap ai ka rai nga ban ya keren henrei kim kwa ya nga ban ya keren markmat anda nga bu kun cha school ki pelong dorbar kita snong pamban nga nadin nga klem singo anda nga po hasnong email bat ipara jonga itu inga anda men step nga yo sngo baki pertas no ambichu ban le thijing thin adukan jonga ambichu ban yarung yemi ban nga na kata ka daw nga mut ban record da ka mobile ndrei ki phet no
uta unong pertas nong uklem pertasyo ka RTI banga fal nalor ka skim chis pasngi skim chis pasngi NRNG ma unya kata nga fal nadu arhajar khat kandai tama anda uta orang bas nong usngap uklem le ngapan iya ki ngalek pentip cepo office nang ta anda ngayat kelenti ban le cepo office kita chnong MP lap iyo nakta RTI pa nakata ka RTI ngalap babun kiskim kisaten mat ka bainong sngi kibru kisa pending anda ngabat RTI taka ki penrung ya kama bainong sngi jong kibru mat ka barang saru kadang don na kan ni ka jingtho udisi upha uong badang don covid apelong komiti ya khot lang taki khot ya nga bat ulok jonga ngi ya lek bat ki khot komiti ki bedon hanta po komiti uta orang ba snong uong kumne ngi klem le ap uong pemban nga lada biang pi saki sebut jong pi ai chak kes nga ang wo me hang ni khai me nga hang ni nga he hang ni nga san nga klem kwa ai kata nga kwa ban tip ya katan rai ka banga le po ko snong kenang bangan do ban pan ma pi kumurang ba snong tang na kadaw banga pan ya kenya ke RTI namar ki RTI banga pan shwa bang dep banga lebu ya ki kot kisla ka RTI uneus ketri ha komiti nga krani kita uneus ketri visi uwan ha ka mit jonga ka mit bamja uwan ban thong pisanya kawasan pheu haja nga ngantre nga kwa ban tip ke bakane ka skim ke badan hasnong jongi ka sa pending kumne nga ngantre sim hite pisa nang tanga ya thu hopok komiti nga ong ai ka dorbar nginya kran hakmat upat ba ke bangalap ipi RTI ke baka sa pending ya ka skim chispa asngi hopok snong jongi namar ka ne ka chispa asngi ki ying ki don prapeu sau prapeu san ying hasnong kas jokat pat ki don chispa nriu peu sau tali kebun ha don ki kot kisla Kibun kiskim bun kiskim Kidei basna iyo ibar sna Nyolak akan kali madi na skim ikom. oi Nyolak skim iyo. nyolak kiskim akan madi Okay nang tapat don ki kot po pala An subatay gum to ki don kiskim batung tenrai kuai Okay don kiskim batung so nyamtra don kiskim basu tung so strun don pat kiskim ba snapan kana kum kita ki badon ha Belum kat no ka poy ka pisa baro la poilak la kan nolak kaja ka kum ta hi chi nyu phra chi pheulak Kabaja di sepolak nyolak tam tharai don pikot namar nga klem kwa shu ban penmi ya kan ni nga Sumso ba ka jingwan penbam pisai fi kamut kila sutu ba kila ale bakla kira le bakala namar uthong nga ada pakwa ada ka skim ru nga kloy banwan ai ada pakwa ada ka pisar ngan ai uang kile wengi ka te ka RTI ngam tre ngan pej ka jing shisha balai kumne ka sa kanrum kanram kat kiskim ki bangayo ha po snong kisa kanrum Kani